Parlok tunginya pai mentah cipang weu beriu ba runar ba share kai ki kampus ni. Kagerteng ke u kalong Henry Spencer uba negari Amerika. Ulang beriu bas New Jinglong ba runar hadu kata-kata. Barki beriu ki jukhat ya dau tau beriu ba klam ke tono. Namar ba kamensim jingtip lam hau kamdan. Kajing runar ke u kalong ba share kai bar kepala-pala. Ha ke bawat ki bahaya Assam kila isi lot ya Kumta ki singi ki por ki yatstan. Henry ulapo ya it Samla bat ka wei ka beriu ka bakateng ka medrat alisan rexkur. Bat ka ne ka Samla ka long ru ka nang shat ka batebet pha ha kito ki por ha Amerika. Bat ka por ki nang yatstat ka jing it Henry ka alisan ka nang hem bat ula it hadu kata-kata bat ula telot ru ya ka jing it ha ka. Bat ki la ialang la Sngewbha. Bat ka Samla ka jung hadien kata ka la tip not syapang ka Rukom ka jung ha ka jing ka basni. Bat kelas sedang ban kiar bat le ngia ya bat hadin kata ka elisan haka bakal ngia ya kelapan ya klat no na bat kala nyau ban ru ba ulong ubri ubam bhabre bat Henry ulas ngosi shikat de na ka banta kene jingpan ya klat ka Samla kumta hadin bakal ya klat no bat Henry ka elisan kelas sedang ban yeju ejan sabat ke weipat ki Samla chinrang kene kata kelapan satsia ya Henry bat na kani gada kedonot sni Henry kalakwa ban penher kepot ya ka elisan bat hakwe gesngi ula ya kendu ya ka elisan bat haki babun brio peit ula penyap ya ka ne ka elisan hadin bola dab ban penyap ya ka ula phajap namar kata na ka jingthong jongki pulet ula phadri na ka wei jaka shika wei pat bat hakaju kapor uriam pher ban perkelador ya lade da ka ba uta rong ya ka dor khmat dakum ne bat dakum tai nang bagi pulit kena melak ban itu ya hadin ke jing tuat jong ki pulit kila yo ban kam ya kumta kila walam ya syakmat ka ying ka syari ka badan ha nong ba Chicago ha ka por bola sha te ru ha kanar hat kari wat la udan ha kanar hat kari la berngam belset berkeriat ki binat ya ki to ki brio ki bawan kmi ka ya ki pulit kila bom kila tit ya haban de biang ha ka por ba udan ha patok namar ka jing kerhu khla ka jong kila bo ru ya haga runar ba udai bensa tang marwai ki pulit kila yatu akinong patai ku bawar ba nabaro ki riu baman ke belaset bendi hagne dei tang ma ubri uba shir khaitam haga ba kila ainam ya kum ta ubriu uba klem ke donu uneu Samla wala udan ki kimi ki pa ki hinmen ki para Henry ula em belayat mon thala marwai haga ba ula sha kam omdan i wairu i bahaying Assam jong ki ban wan la ne ban ba jemen ya ke jing sha sa ke jong namar kene barok kadai kajing runal ka bapala lam kajing kumta habaki bahayeng Assam kila tip ya kene kila hon kat barai ke ying bishar halol ki kambam man jeng ka kaishari kala shimkes na ka wei kapor sha ka wei pat ki bahayeng Assam jong katai ke samai ke blasha penyap kila karpat ya ka ying kaishari banam ajamen shuh ya haka bakut jong kajing bishar ka ying kaishari kala ai rai kut penram ya da ka ba unshu sha ban sudin pasi haka khat khandai tarik Disember khat khandai spa khatla kala jarang khatru ba arngot kinong yelam ulara si Ivan barkatanga ga jungu kidon ga jingya dai thana thani barkatai ka medrat ka basha penyap barkidon langru hakatai ka jaka barkaying ka syari ka babishar yu anda Ivan barkatanga ga jungu lambu kon ba khan nyusnam karta kilami na kene ga ying ka syari bat hakapor bakila poi haying kat badang ya bam jamit uneu kun Samla joki ulaang halaka kmi kome ngeit ba phylla banyarap ai na ka banta uto brio ba menne ka kmi kala kendit ya gene ga jing ang jong kun jongka kala kali ya balai kun phi perkhat kumta utau kun ula juba ngayo i yo walau barngem bersit ya gibrio Henry ngayo ipat bo wiat samrki ya kedo ke baben tiu ben kho ya berkatahi ke jingwet ke jong ka ben pau bo udan ya ke jing tip lam haga do no mai ngakwa ba phinlek ya kren ba ya slop patu loong ukon jong si Ivan hadin ke ne ke jing kren ke jong ukon kala penlong ya ke kemi ban pha sha ukpa usi Ivan ban ya kren halor ke ne ke kam bat halor ke ne ke jing ya kren kami kalaki ken mau lihat ya ka hukum ke jong tra ka boong to iet ya lau para majan kuma i ya lade kumta kene ke jingkren ke jong ukhuan kalar ham ha ka donot jong ka kni ban perkhat ai shapang ne ubrio
yo bakala banyaram na kabda ke jong u wat la ula sha ban rai penram da ka phasi hakmat ke yen ka shari hangta kalong ru ka basngutna ban yo sngaw ba wat utunga jong karu penchlual ya kata ban le ya ka kam ka bakhia u ong ya ka kata kalong ka badai ngait bo trai ula khat ye phi hilet ban ya slok ba uspensar shaphang ukres namar kum ka kmi ka sngutu adu katno ka mensim ka pait ber kapra haba yo iye ki khon ki ti ki bakala runar nalor kata ka sngutu ru adu katno kalong ka jingthang mensim ki kmi ki pa haba ki khon ki ti ki ha bakala not khop jong ka jingsha sat bende namar ki kam da ka jungki kumta ka jing it ka bal karsoi haka kala penlong ya ka ban le ai na ka mata une uruna ubakerteng uspensa haga ju ka por ka kan mau ye ki jing on ka ktien ublai lada kam le ye thu ye ki jing map jung ublai ya unam pap ba lada uyap ya ka snam jung u an pan naka bat ka snukit ram rukum kanong yalam lada kam le ban pendap ya kata ka kam ban ye thu ye uspensa shipang ka jing it ba ka jung ublai kumta da ka bor jung ka jing twai rengkat ka yeng ka sam utunga jung ka kalarai ban le ban ya kendu ye uspensa bat ka dapan bor na ublai ba kumno ban kren ban ang bat ban ong ai shapang ka jing it ba ublai haune urunar ba shirkai kumta kalami la ying ban le shipatak bat andala poi hapatak kalapan jingbit na unang ap la na ujaila ban rung ban ya kendu ya uspensa namal ba ujailor u itu bha ya kane kan nong yala da ka basngewbha ula sha ya ka ban rung shapo ujailor ula rung shapo karunar ha ka ba uta uriu da ka udan bat ula ong idon ni wei bri ba wan na witan bat iba kwa ban kren ai bat me hato me sha ba inwan ban yak kren bat me kularu banam shla ya i uspensa ula juba om lei pha ya i hangne haba kane kanong yalap kala rung shapo kala yo i ya uta urunar uba kikmat ki basautri bat uba ikin sha bat uba sirngiu jingyap kala ka dom ya kikmat ki jong u kala isin ya u de kala duwai hapo mensim bau Blei un aga jing start kumno banya slok bat u hadien kata hakasur ka bajam jai kala sedang ban keren ya u kala ang pin Sngewbha le se pin Sngewbha yanga bale bangawan ban jingo ipi ngalawan namar kala dei yanga ban wan knang shepi ngadei ka kmi jong ki lai ngot ki khon chinrang ban ngapar khat shapang ka jing e ka bangathe halaki khon bat ka jing sumar sukhair rengkat ka jing hikai ka banga ai haki kilyo mat shisha ye ka jing ej batlam nanga ka kmi bat habanga pule ye ki kot khobor ngayo i ka jing tho ba ma phi phimpat ju yo mat ye ka jing ej ba shisha jong ka kmi ka ba sumar sukhair ye phi bat phimshim la yo mat satya ye kum kata ka jing ej banala jong ka ngalawan hangne namar ngalayo sngow shane shatai sharum shaneng ba phiyo ye ka nam basniu kum uta ubriu ba khlam ka dona bat katahi ka bamot ka jing em ka balajat bat ka baladu jingkermen ngalawan namar ngatep haga donur ka jongpi kalamong kala pedang hato kamdai kumta uspensar da kasur ka bajam ula jubah ka badai kom nangta kata kamem kala beteng biang ye jing islam da shisha pilado no ye jing id batlam jong ka kmi hendre ngalawan ban yethu ye phi shipang ka wei par ka jing id ka bakham palat shi spasha ban ye jing id jong ka kmi lada pin sngap yanga bat pin pediang ru ye kata ka banga yethu api bat pin salong ubri ubasuk tam hagane ka nong ba witan wal ada pidan menta hapo kene ka yeng bendi bat satang kendai teli kisni pidang don bansa ka jing em hagane ka purthai uspensal lapan sha skor bha kindiang ye kita ki kinten jing islok jong kene ka nong yala hadien bagane ka nong yala kala islok bat u kala pen kan mau ru i shaphang udaka alor ka ding phna bo pan ma ha ka minit ka bakhado bat ba uyo ye ka jing ma ha ka ba jisu ang hagane ka sngi melong lembat nga paradise hadin kata bon ki jing islok kene ka nong yalap kala ayo sponsor bat kala long ye sponsor ban perkhat hangta bat ban tiet ye ka donor ka jong sponsor kombatit umau siang ba hadin bagane ka nong yalap kala dab ban kran lot shipang ki eke baro kala pen kan maru yo dakat alor ka dingpna bau jisu umap yu wat haka kenta ka bakhado walaki kam runar ka bashir khai ka jong hagabau jisu ang hagane ka sngi melong lembat nga paradise hadin kane kala kren ru shipang ki babon kit khat na ka bible
ban penken mau ya une uspensa bat hakata kapor ki ummat jung uspensa kila sedang ban betai nagi kemat jung bat ka donor ke jung kelas sedang ban kenyu baro sherenyeng bat hangta uspensa laj ban kren watang shikin tenro bat hadien minute bat minute kensan ulayam berula kaang rang ba hu hangta ulaang Blei domap yang uri baman kumba mele ya uta udakat menwai halor ke ding pnah ulayam ktang bat ulak pan map neki pam bat ulak kalaba mot hangta ula duai bat ka memru kala penhikai ban duai lang naga benta ke jongu bat hadien kata kamem kala airu ya u ka wai ka biber ka berit ba un pule man la ka sungi bat ka batharu ya u ban ya duai bat khat karpat ya uturai kat banang mi kisni ki khmat ke jong sponsor ki dang dap da ke jing pu samki bat ke jing sok ke sedang banwan hakamen sem ke jong bat bau Nongthoh bau layo ye ke jing ma na Blei bat hadien kata ke jing kala ka bomot ke jong kala penlengok wat ye ke babon balang wat ye ujailor unang ap ye ke patak namar ke mensim ke bar runar ke jong ka mensim ke bakriat bat berngem briu ke jong kala ja lut baro ha ke bau la pen pau ye ki parlak parjor ki badan hapo patak tangda ka dur khamat ka baphu samrki jukren ye ki kintin ki bajam ushu berthan ushu kriat ki binat baro siketa mentah ha ka ba ule ye kene baro kala penlengo ya ki breu baro ki badan ha kene ka patak ka jingkeladur ka jong kum uriu dan buram ki pulit jong ka patok ki las ngolengo bat yo i ka dur ka jong bat uriu nar ubashir khai menta ula kalalong ubriu bat jam nutam nap dan ki briu ki basat hakata ka patok baro bat kum uriu dan agor ujailor ula ai khublei berwas ngokumen ya ka jingkela ka bat mai ke jong te andala dei ka por ban sidin phasi ya une sponsor nagaliang ka ying ka shari kala penjalan no ya ka sengi ban sidin phasi ya hadu ka shitarik ujulai khat khandai spa khatsa da ka ni ka jing penjalan ka ying ka shari kani ka nong yalap kala nang yo shushu ban tersat ya ka jing eit ke jong Blei ha une uriunar ubadakai berubashar kaitam te hadin ke jing penjalan ka ying ka shari ya ka sengi bade ban phasi menta kala boy ke sengi ban phasi kata ka shitarik ujulai khat khandai spa khatsa Henry habalate ik telai na rendang ke jong kalong pat ke ka basngutanat ban yu iya ke dur khmat ke jong spensa ke ba i bhabrio bat ke badap ke jing kmen ke jing sok ke ba phu samrkhi haki khmat ke jong baro ki badan hakata ke jing phasi yu kila isen ya ka dur ke ba loi ka dur ke ba kmen ka dur ke ba i ke jong borbol ulang ubariunar mentapat ukalalong ubrio ba jamnut tam bar ubrio ba khoj ke dona bat shwaban stin yu ne rional laong ye kane kanong yalap khublei ye phi kanong yalap ba ye ngam don ktin shibun ban ong hakane ka khlem mat henrai tang ban sngongu ye phi junom ngaru ngan aingu yo try balama bat pen em yanga kum unong pam menta ngan leino ban ngin saya sympat habneng kine ki kintin kilapan long ki babon ki brio ki badan hakata gajaka ban jau umat henrai babon neki kilaong bamdei ban sedin yu tang ba ka yeng ka shari kladap ban rai pen rem yu da ka ba phasi mau layap ka jingso bat ka khana kalong ngan penkut no hangni baraba phai shi kane khana kamkot tang kumne kane ngla shwi thu lingkot ha ka bangan penlengkot kat bala ya kane ka khana te parlok baro ngait kane ka khubor bar kane ka khana ka jong sponsor kan airu ka khubor na mata jonga jong phi bar ka khubor jong ka jingkremen bar ka jingtengan na ka banta kitu ki badu jingkremen ki bala em hakibor jong ka jing sniu ba ka dei ka por ban kalano pan khublei shibun blem nangkar khu ngin sai sympat hakawe ka por lagane ka purthai yang a kum ubri ubasnya kamdan jingma henry hakmat ka jong Blei kadan ka jingma